Sa shisien pat nga ai khublei na ka bynta jong phi baroh ki hynmen para ba ïeit jong nga kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel ka jong ngi, Lynti Bneng Way to Heaven. U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu kyrdoh ïa ka jingim ka jong phi, bad U Blei un nang ïoh ban ïalam ïa ka jingim ka jong phi, U Blei un nang ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi, bad U Blei un nang ïoh ban pynkhlaiñ ïa ka jingim ka jong phi ba phin nang lah shuh shuh ban nang ïai rhem, nang ïai san, nang ïai kiew ha ka jingim kaba kynja mynsiem. Te na ka liang ka jong ngi ruh ka long ka jingpyrshang kaba kumno ba ngin nang lah ban wanrah ïa ka ktien ka jong U Blei na kawei ka por sha kawei pat ka por, khnang ba phin nang lah shuh shuh ba phin nang ïai san ha ka jingim ka jong phi. Ka long kum ka jingkyntu, ka jingkyrshan ïa ka jingim ka jong phi, ïa ka jingïaid lynti ka jong phi kaba man la ka sngi. Te namar ba ngi donkam ïa kaba ngin nang ïatreilang, ngi donkam ban ïakyrshan iwei iwei, ba ngi donkam khamtam lei kaba ïa ka ktien ka jong U Blei, namar ka ktien ka jong U Blei ka dei ka jingim na ka bynta ka jingim ka jong nga jong phi. Te ko ki para ba ïeit jong nga, ha kane ka sngi kaba mynta nga don ryngkat ïa ka ktien ka jong U Blei kaba kum ka jingkylli kaba nga kwah ban kylli ha kane ka por mynta. Kaei ka jingdonkam ka jong ngi ha kine ki sngi mynta? Kaei kaba ngi donkam khamtam lei ha ka jingim kaba man la ka sngi kaba ngi ngi im bad kaba ngi ngi ïaid ha ka jingim ki? Ki don ki briew kiba sngewthuh bad ki don ki briew kiba pyrkhat ba ka jingdonkam ka jong ki ka dei ka spah, ka dei ka ïing ka sem, ka bam ka dih, ka kup ka sem, kumta kiei kiei baroh, ki jingtang kiei kiei baroh ki jong kane ka pyrthei. Ngan ong ïa phi ko ki para bangeit, hato ka jingdonkam ka jong phi ka dei tang ïa kine kiei kiei kiba kynja doh? Hato phi pyrkhat tang ïa kita kiei kiei baroh kiba kynja doh? Phi wad tang ïa kita kiei kiei baroh tang kiba kynja doh? Hato tang kata ka dei ka jingdonkam ka jong phi? Tang kata ka dei ka jingthrang ka jong phi? Tang kata ka dei ka jingsliang ka jong phi? Kata ka dei ka jingangnud ka jong phi ba phin ïoh ïa ka spah, phin ïoh ïa ka koit ka khiah, phin ïoh ka ïing ka sem, ka bam ka dih? Hooid, kita ki long kiba donkam ïa ngi, kiba ngi ngi donkam ban wad. Hynrei phi tip ne em ko ki para bangeit, ngan ong ïa phi, kita kim da dei than kiba donkam eh ha ka jingim ka jong ngi. Kita kim da dei than ka jingdonkam eh ha ka jingim ka jong ngi. Namar balei phi tip ne em? Namar ka ktien jong U Blei ka ong kumno ïa ka jingim ka jong ngi? Kaei kaba ngi ngi donkam ban wad shuwa ha ka jingim ka jong ngi? U Jisu u ong kumne, u ong, to phin wad shuwa ïa ka hima bad ka hok ka jong U Blei. Te kiei kiei baroh yn sa ai lang tam. Namar phi, kine ki dei kiei kiei baroh kiba ki briew ki khuslai ha kine ki sngi mynta. Ki briew ki khuslai ym dei tang ha kine ki sngi mynta, naduh ka por kaba mynshuwa ruh ki briew ki khuslai shaphang kumno kin bam, kaei kaba kin riam, kumno ba kin, hangno kin sah, kumno ba kin im, kumta ter ter ki khuslai. Hato kita ki dei kiba donkam ïa ka jingim ka jong ngi? Khamtam nga kwah ban kren ïa kane kum ki bangeit. Hato phi sngewthuh ba kita ki dei ki jingthrang ki jong phi, ki jingangnud ki jong phi? Lada ka long kumta ko ki para ba ïeit jong nga, nga kwah ban buh ïa kane kawei ka kyntien kaba U Jisu u ong na ka Gospel jong u Mathaios, na ka lynnong ba 16, na ka dkhot ba 26, ka ong kumne: Naba u briew un myntoi aïu lada u ïoh ïa ka pyrthei baroh bad un duh noh ïa la ka mynsiem? Lane u briew un ïapli da ei ïa la ka mynsiem? Peit, ka ktien jong U Blei ka ong kumno, U Jisu u ong kumno, kan myntoi aïu lada u briew un ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei? Peit, kata ka dei ka jingong ka jong U Jisu Khrist, kan myntoi aïu lada u briew un ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei? Kaei kata ka pyrthei? Nga lah ban ong ka pyrthei ka dei ka jingsngewbha, ka dei ka spah, ka dei ka jingbit jingbiang, ka ïing ka sem, kumta ter ter baroh kiba don ha kane ka pyrthei. Kan myntoi aïu lada ngi ïoh ïa kita baroh? Namar phi tip ne em, U Jisu u ïathuh ïa nga ïa phi, u kwah ban ong ïa nga ïa phi ba ka jingdonkam ka jong ngi kam dei tang ïa kita. Kita kim da dei eh kiba kongsan ha ka jingim ka jong ngi. Kita kim da dei than eh kiba donkam eh ha ka jingim ka jong ngi. Ïa kaba ngi ngin pynlut por ha kita, ngin beh ïa kita, ngin wad ïa kita, ngin pyrkhat ïa kita, ngin khuslai ïa kita. Kam da dei eh ïa kita, kita ki jingdonkam ïa ka jingim de. Hynrei phi tip ne em, ka jingdonkam ïa ka jingim ka jong ngi ha kine ki sngi ka dei ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka dei ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka dei ïa ka mon ka jong U Blei, ka jingdonkam ka jong ngi ha kine ki sngi mynta ka dei ïa ka mon ka jong U Blei. Ka dei ba ngin wad sha nyngkong ïa ka jingsynshar ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ngi donkam ba ngin long kita kum kita ki briew ki jong U Blei, kiba U Blei u synshar ïa ka jingim ka jong ngi. U dei u, ma ngi ngi donkam ban don ha ka jingsynshar ka jong U Blei. Ma ngi ngi donkam ba ngin wad sha nyngkong ïa uta u Syiem u jong ngi, u nongsynshar, u nongpyndap, u nongkyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi. Bad ngi donkam ba ngin ai ïa ka hok ka jong U Blei uba kaba nyngkong eh, kiei kiei kiba ngi donkam ban leh ha ka jingim ka jong ngi, kam da dei eh tang ïa kine kiei kiei kiba kynja doh, hynrei ka dei kaba nyngkong eh ba ngin wad ïa ka hima bad ka hok ka jong u. Te ko ki para bangeit, kane ka dei ka ktien jong U Blei ka kren ïa ka jingim jong nga jong phi. Te nangta da ko ki para bangeit, ha kum kine ki sngi mynta, kam da dei eh ka jingdonkam ka jong ngi, kam da dei ka important ïa ngi, ba ka spah kam dei important, ka jingkoit jingkhiah kam dei ka important, ka bam ka dih kam dei ka important, ka kup ka sem kam dei ka important, ka kham important bha ka jingim ka jong ngi, ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba ngi donkam ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Namar ko ki para bangeit, ka ktien jong U Blei ka ong, kan myntoi aïu lada u briew u ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei, bad lada u duh noh ïa ka mynsiem. Namar ko ki para bangeit, ka ktien jong U Blei ka ong, to pynim ïa lade, pynim ïa lade, kumno ngin pynim ïa lade? Hato da ka spah nga lah ban pynim ïa lade? Tang ka bam ka dih ka lah ban pynim ïa ngi, tang ka riam ka beit ka lah ban pynim ïa ngi, ka kup ka sem ka lah ban pynim ïa ngi, kita kiei kiei baroh ki lah ban pynim ïa ngi? Em, U Jisu u ong kumne. Mynba ha ka lynnong ba 4 jong Mathaios, mynba U Jisu u la wan hadien jong ka jingshah jynjar 40 sngi 40 miet. Bad u Soitan u wan ban pynshai ïa U Jisu da kaba u ong, ko Jisu, me nga tip ba me la thngan, to shim pynlong kpu ïa kine ki maw bad to pynkdang ïa lade. Peit U Jisu u ong kumne. U Jisu u ong ne na ka lynnong ba 4, dkhot ba 4 u ong ne, bym tang da u kpu hi u briew un im, hynrei da ki ktien baroh kiba mih noh na ka shyntur U Blei. Kaba mut ko ki para bangeit, ka jingim ka jong nga jong phi kam da dei than tang ha kine kiei kiei jong kane ka doh, kam da dei than ha ka jingbam, kam da dei than ha ka spah, kam da dei than ha ka jingnang jingstad, kam da dei than ha ka jingkoit jingkhiah. Ka jingim na ka bynta jong nga jong phi, ka jingim ka jong ngi ka shong shi tylli ha ka ktien ka jong U Blei kaba long ka Baibl. Ha ka Baibl ka don ïa ka jingim na ka bynta jong nga jong phi. Namar balei? Namar kane ka dei ka ktien jong ka jingim. Ko ki para bangeit, kane ka dei ka ktien jong ka jingim. U Petros u ong ha ka lynnong kaba 6 jong Gospel jong u Ïoannis, na ka dkhot kaba 66, ka ktien ka jong U Blei ka ong ne, naduh kata, shibun na ki synran jong u ki la kylla dien noh bad kim leit shuh bad u. Namar kata U Jisu u la kylli ïa kita ki 12 ngut, phi ruh phi ïa mon ne em ban leit noh? Ynda kumta u Simon Petros u la ïathuh ha u, ko Trai, dei hangno pat ngin leit? Me me don ka ktien ka jingim bymjukut. Peit, ha kane ka dei ba mynba U Jisu u la kren, u la hikai, u la ïathuh ïa ki briew, ïa paidbah baroh kiba bun, u la ong ba ka doh ka jong nga ka long ka jingbam, ka snam ka jong nga ka long ka jingdih. Mar kumta ki briew ki la ïohsngew, ki ong ba kane ka long kaba eh than, uei ban lah ban sngap, uei ban lah ban bud, uei ban lah ban ngeit ïa u. Kumta ki bun ki la phai dien noh. Ka ktien jong U Blei, ki bun ki synran, ka bun kine ki synran, ka bun kine kiba bud barabor man ka sngi, kiba ju bud ban ïoh jinghikai barabor man ka sngi, ki ju bud ïa U Jisu. Hynrei kine ki la kylla dien noh, te U Jisu u la phai sha ki 12 ngut kiba ju bud ïa u, kiba dei ki synran ki jong U Jisu, u la kylli ki, ong, phi ruh phi mon ne em ba phin leit noh ryngkat bad ki? Te u Petros u ong, shangno pat ko Trai ngin leit, me me don ka ktien ka jingim. Me don ka ktien ka jingim. Ko ki para bangeit, balei ba ki briew mynta kim lah ban im, balei ba ki briew mynta kim lah ban san, balei ba ha ka pyrthei mynta la jlei ki kam sniew, ki jingthombor, ki jingleh jubor, kiei kiei ki jingsniew, ki jingthala? Balei? Namar ko ki para bangeit, namar ba ma ki kim don ïa ka ktien ka jingim. Kim don ïa ka ktien ka jingim. Lada ngim don ïa ka ktien ka jingim, kaba mut ko ki para, ngi don ïa ka ktien jong ka jingjot. Ngi don ïa ka ktien jong ka jingsniew. Ngi don ïa ka ktien jong ka jingkulmar. Nangta ki briew mynta, haba ki kren, tang shu la kren la mih ka jingkulmar, tang shu kren la mih ka jingsniew, tang shu kren la mih ka jingjot jingpra, tang shu kren. Namar balei? Ba ngim don ïa ka ktien ka jingim. Ka ktien ka jingim kaba U Blei u la ai hapoh jong nga jong phi, ngim don, bad lane ngim pyndonkam ïa kata, ngi la teh, ngi la pynduh pyndam ïa kata, ngi la khum ha lade hi ïa kata ka ktien jong ka jingim. Bad kaei kaba ngi leh mynta, ngi la pynleit jingmut than tang kiei kiei kiba kynja doh, tang kiei kiei ki jong kane ka doh, tang kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Hynrei U Blei u ong, phi wat ïeit ïa kata ka pyrthei bad kita kiei kiei kiba ha kata ka pyrthei, ka jingkwah bra jong ka doh, jingkwah bra jong ka khmat, ka jingsarong khlaiñ shaphang ka jingim, kibym long na U Kpa. Kumno kam wan na U Blei kita kiei kiei baroh, hynrei ka wan kin na uta u nonglamler, na uta u nongpynshoi, na uta u nongpynjot, na u bymman kin ka wan. Hynrei ngi pat ngi leit, ngi bud bad ngi leh, ngi kohnguh, ngi pyndonkam ïa kita ki atiar ki jong u bymman. Dei na kata ka daw ko ki para baieit jong nga, ha kine ki sngi mynta ngan ong ïa phi, ka jingdonkam ka jong ngi kam da dei than eh ïa ka spah ka phew. Ka jingdonkam ka jong ngi kam da dei than eh tang ka bam ka dih. Ka jingdonkam ka jong ngi kam da dei than eh tang ka rem ka beit. Ka jingdonkam ka jong ngi kam da dei than eh tang ka jingstad pyrthei, kiei kiei ka burom pyrthei. Hynrei ka jingdonkam ka jong ngi mynta ka dei kein ïa ka ktien ka jingim kaba U Jisu u ong ba, u Petros u ong ba me, me don ka ktien ka jingim. Ko ki para baieit, namar phi tip ne em, ha kine ki sngi mynta phi tip ne em, phi lah ban don lut, phi lah ban don ka spah, phi lah ban long ki briew kiba don ka nam ka burom, phi lah ban dei ki briew kiba stad, phi lah ban dei ki briew kiba khlaiñ bor, phi lah ban dei ki briew kiba don lut naduh sha dong, hynrei phi tip kawei kaba phi phim don, kata ka dei ka ktien ka jingim. Phim don ïa U Blei. Namar phi tip ne em ko ki para baieit, ka jingdonkam ka jong ngi ha kine ki sngi mynta ka dei kein ba ngin donkam ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Jingdonkam ka jong ngi ka dei kein ko ki para baieit ba ngin leh, ba ngin wad ïa ka mon ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Namar ko ki para baieit, tang ha ka mon ka jong U Blei, lada ngi la leh ka mon ka jong U Blei, ngi la wad ïa ka mon ka jong U Blei, ngi la im katkum ka mon ka jong U Blei, kata kein kaban ai ïa ka jingim ïa nga ïa phi ko ki para. Hynrei ngi klet noh ïa kata. Ngi la bun kam, ngi la klet noh bad ngi la wad noh ïa kiei kiei tang jong kane ka doh. Kiei kiei tang kine jong kane ka pyrthei. Kiei kiei tang ki jingsngewbha jong ka doh. Hynrei ko ki para baieit, ka ktien jong U Blei ka ong ba kan myntoi ïa lada ngi ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei. Phi lah ban don ka spah, phi lah ban don ka hajar, phi lah ban don ka nam ka burom, hynrei haba phim don ïa ka jingim, myntoi ïa u. Namar ka jingim ka don tang ha U Jisu. U Jisu u ong na ka Ïoannis lynnong 14, ka dkhot kaba 6 ka ong ba, U Jisu u ong, nga uba long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim. Ym don da kawei pat ka lynti, dei tang lyngba U Jisu Khrist. Namar U Jisu u long ka lynti jong ka jingim. U Jisu u long u dieng jong ka jingim. U Jisu u long u kpu ka jingim. U Jisu u long ka wah um ba im. U Jisu u long kata ka jingkhang jong ka bneng. U Jisu u dei ka jingim na ka bynta jong nga jong phi ko ki para baieit. Hynrei lada ngim don ïa U Jisu Khrist, ngim pynleit jingmut, ngim wad ïa U Jisu, ngim jan sha U Jisu, ngim pat pdiang ïa U Jisu, ngim pat pynïasuk bad u ko ki para baieit, ka mut ka jingim ka jong ngi, lada ngi ïoh ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei ka long lehnohei baroh. Namar da ei phin ïapli ïa la ka mynsiem ka jong phi. Ym lah da ka spah, ym lah da ka spah, kam lah ban pynim ïa u briew. Ka ktien jong U Blei ka kren ïa kata ka bynta ko ki para baieit, namar ka ktien jong U Blei ka kren kumne. Jong U Blei ka ong kumne ko ki para baieit. Na ka kitab Proverb na ka lynnong ba 11 dkhot ba 4 ka ong kumne. Ki spah kin ym myntoi ha ka sngi ka jingbitar, hynrei ka hok kan pyllait na ka jingïap. Ka spah kan ym myntoi ko ki para baieit ha ka sngi jong ka jingbitar, hynrei ka hok kan pyllait phi. Kaei kata ka hok? Kam dei ka hok ka jong ngi, namar ka hok ka jong ngi ka long kum ka sdep jot ong ka ktien jong U Blei. Hynrei ka dei ka hok ka jong U Blei kein kan pyllait ïa nga ïa phi ko ki para. Lada ngi la wad sha nyngkong ïa ka hima bad ka hok ka jong U Blei. Lada ngi la wad sha nyngkong ïa ka hok ka jong U Blei, ngi la im, ngi la ïaid, ngi la ai ka hok ka jong U Blei. Te kumta ko ki para, ka spah jong ngi kam lah ban pynim. Namar ka spah kan ym lah ban siewspah ïa ka dor jong ka mynsiem jong nga jong phi. U David, u Salm kaba 49, ka dkhot kaba 8 ka ong kumne. Namar ka jingsiewspah ïa ka mynsiem ka long kaba rem bad ka dei ban ïehnoh bymjukut phi. Ka jingsiewspah ïa ka mynsiem ka long kaba rem. Ko ki para baieit, ka spah jong phi kan ym lah ban pyllait ïa phi. Ka nam ka jong phi kam lah ban pyllait ïa phi. Ka jingstad jong phi kan ym lah ban pyllait ïa phi. Namar ka jingsiewspah ïa ka mynsiem ka long kaba rem. Ha ka sngi kaba khatduh ko ki para baieit, ma nga bad ma phi ko ki para baieit, lada ngi dang shaniah ha la ka jong ka spah, lada ngi dang shu sarong ba ngi don shibun ka spah ko ki para baieit, kynmaw kane kawei, ba shisien ka sngi ngi ïa kane ka spah ka jong ngi ngin sa bret noh. Shisien ka sngi ïa kane ka spah ka jong ngi kaba ngi ngin sa bret noh, namar kane ka spah kan ym ai jingmyntoi ei ei ruh em ïa ka jingim. Shisien ka sngi ko ki para baieit ngin sa bret noh ïa kane ka spah ka jong ngi, ïa kane ka nam ka jong ngi, kita kiei kiei baroh kin ym lah ban ai jingmyntoi ei ei ruh em ïa ka jingim ka jong nga jong phi. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong na ka kitab Esekiel, ka ktien jong U Blei ka ong na ka kitab Esekiel na ka lynnong ba 7, na ka dkhot ba 19 ka ong kumne. Kin bret ïa la ka rupa ha ki lynti shnong, bad ka ksiar jong ki kan long kum kaba sang, ka rupa jong ki bad ka ksiar jong ki kan ym lah ban pyllait ïa ki ha ka sngi ka jingbitar U Trai. Peit ko ki para, ngin hap bret shisien ka sngi ka spah ka phong ka jong nga jong phi. Ngin hap bret ïa kita kiei kiei baroh ki jong kane ka pyrthei. Kan ym lah ban pyllait ïa nga ïa phi na ka jingbitar ka jong U Blei. Hynrei kaei kaba lah ban pyllait ïa nga ïa phi na ka jingbitar, dei tang ka hok. Dei tang ka hok ka jong U Blei kaba lah pyllait ïa nga ïa phi. Te ko ki para bangeit, ngan ong ïa phi ha kane ka por mynta, ka jingdonkam ka jong ngi kam dei ïa ka spah ka phew. Ka jingdonkam jong ngi kam dei ïa ka nam ka burom, ka jingdonkam jong ngi kam dei ka ïing ka sem, ka jingdonkam jong ngi kam dei ka riam ka beit, ka jingdonkam jong ngi kam dei ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, ka jingdonkam ka jong ngi ka dei keiñ ko ki para bangeit, ba ngi donkam ïa U Jisu. Namar phi tip, ngan ong ïa phi ko ki para bangeit, phi lah ban don baroh. Phi lah ban don ka spah ka phew, phi lah ban don jingkoit jingkhiah, phi lah ban don ka nam ka burom, hynrei haba phim don ïa U Jisu Khrist, phim myntoi ei ei. Ka jingim jong phi ka long lehnohei ko ki para bangeit. Namar ka spah kam lah ban pynim, hynrei U Jisu u lah ban pynim ïa phi. Te ko ki para bangeit jong nga, ha kane ka sngi kaba mynta nga kwah ban ong ko ki para bangeit, kam dei kaba phi duh ïa ka spah ka phew. Kam dei kaba phi duh jingkoit jingkhiah. Kam dei kaba phi duh ïa ka nam ka burom. Kam dei kaba phi duh ïa ka longïing longsem. Kam dei ba phi duh ïa ki ba ïeit ba thoiñ ki jong phi, hynrei phi duh ïa U Blei. Haba lada phim don ïa U Blei ha ka jingim ka jong phi, phi duh ïa ka jingim. Haba u briew un myntoi ïa u lada u ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei, lada u duh noh ïa la ka jong ka mynsiem ka jong u, kam don dor ei ei ruh em. Te na kata ka daw ko ki para bangeit jong nga, ha kane ka sngi kaba mynta nga kwah ban kyntu, to ai ba ngin wad shuwa nyngkong ïa ka hima ka jong U Blei, ngin wad shuwa nyngkong ïa ka hok ka jong U Blei, ngin wad shuwa, ngin donkam ban pyndem shuwa ïa ka khmat jong U Blei, donkam ban pynïasuk ïa lade bad U Blei, ngin donkam ban pdiang ïa U Jisu Khrist ha ka jingim jong ngi. Bad hangta kane U Blei u ong, ngan sa ai lang ïa kiei kiei baroh. Ka jingkyrkhu ka jong U Blei ka long kaba shlei na ka bynta jong nga jong phi. Hynrei ngi donkam kein ba ngin pyndep shuwa, ngin pyndem shuwa ïa lade ha khmat ka jong U Blei. Te ko ki para bangeit jong nga, kane ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba kren na ka bynta jong nga jong phi. Kam dei important ïa ngi ko ki para bangeit jong nga ïa kane ka kiei kiei kiba jong kane ka pyrthei, ka dei ka important ka jong ngi ka dei kiei kiei baroh ka jong hatei ha bneng ko ki para bangeit. Te ngin wad shuwa ïa kaei kaei ka spah kaba kynja bneng, ym ïa ka spah kaba kynja doh. Namar phi tip ne em ko ki para bangeit, ka spah kaba kynja doh kam lah ban pynlait ïa phi, ban pynim ïa ka mynsiem ka jong phi. Wat ïa ka doh ruh kam lah, hynrei ïa ka mynsiem te kan ym lah da lei lei. Te na kata ka daw ko ki para bangeit, phi donkam ïa U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong phi. U Jisu u kwah kein ko ki para bangeit ban pynim ïa phi. U Jisu u kwah ban ïarap ïa ka jingim jong phi. U Jisu u kwah ban don ryngkat bad phi. U Jisu u kwah kein ba un ïaid ryngkat bad phi. U Jisu u kwah kein ban hikai ïa phi. U kwah kein ban btin ïa phi. Hynrei dei ko ki para bangeit kaba phi pat phim treh ban wan sha U Jisu Khrist. Hynrei ngan ong ïa phi kane ka sngi mynta, phai sha U Jisu Khrist. U Jisu u don shibun kiei kiei ban leh na ka bynta jong phi. U Jisu u don shibun kiei kiei ban ai na ka bynta jong phi. Namar ko ki para bangeit, ngi don shibun ki jingkwah ha ka dohnud ka jong ngi, ha ka jingkwah jingthrang jingsleng ka jong ngi, baroh ngi don. Hynrei ka Baibl ka ong na Salm kaba 37 ka dkhot ba 4 ka ong na, to pynsngewbha ïa lade ha U Trai, te un ai ka jingkwah ka dohnud ka jong phi. Pynsngewbha ïa lade ha U Blei, pynsngewbha leh ka mon ka jong U Blei, wad ïa ka hima ka hok ka jong U Blei, pynsngewbha ïa U Blei, pynkmen ïa U Blei ha ka jingim ka jong phi, te U Blei un ai phi. Na U Blei u tip kaei kaba phi donkam. Shuwa ba phi phin pan, ong ka ktien jong U Blei, U Blei u la dep tip lypa kaei kaba phi donkam. Bad kata ka jingdonkam ka jong phi kein U Blei u kloi ban leh. Hynrei balei pat U Blei um ai ka jingdonkam ka jong ngi? Namar ba ngim pan na U Blei. Bad haba ngi pan da ka ktien, ngi pan ïa kiei kiei kiba pynbitar la pynban ïa U Blei. Bad ngi leh kiei kiei baroh ka ktien, kam dei kaba ngi leh ban pynsngewbha ïa U Blei, ngi leh pynban ïa kiei kiei baroh kiban pynsngewsih ïa U Blei. Na kata ka daw ko ki para bangeit, ngan ong ïa phi ha kane ka sngi mynta, ngeit skhem U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Bad naduh kane ka sngi mynta ko ki para bangeit, to ai kein ba ka jingim ka jong phi kein kan ïadei dur bad ka gospel ka jong U Khrist, ba phin nang ban wad sha nyngkong ïa ka hima bad ka hok ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Wad ïa U Jisu Khrist. Namar kaei kaba phi donkam, phim donkam ïa ka spah ka phew, phim donkam than ïa ka bam ka dih, phim donkam than ïa ka kup ka sem, hynrei phi donkam kein ïa U Jisu Khrist. Phi donkam ïa U Jisu Khrist. Namar ko ki para bangeit, U Jisu u ong balei phi khuslai ïa kine kiei kiei baroh. U Kpa jong phi uba ha bneng u tip te ba phi donkam ïa kine. U tip te ba phi donkam, ba kine ki dei ki jingdonkam ka jong phi. U Blei u tip te ban pyndap ïa phi. Te balei ba phin khuslai? Hynrei ngan ong phi, wad kein ïa U Blei. Phai kein sha U Blei, pynbeit ïa lade kein, pynïasuk sha lade bad U Blei kein. Bad hangta phin sa ïohi ba U Blei u don shibun kiei kiei ban leh na ka bynta jong phi. Amen. Te kane ka dei ka ktien ka jong U Blei ko ki para bangeit na ka bynta jong phi. Nga ngeit skhem ko ki para bangeit, U Blei un da ïoh noh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. U Blei un da ïoh noh ïa ka ban pynshlur ka jingim ka jong phi. U Blei un da ïoh ban kyrshan ïa ka jingim ka jong phi ba phin nang lah shuh ban san ha ka jingim ka jong phi. Bad khamtam eh ko ki para bangeit, nga ngeit skhem ko ki para bangeit ba kiei kiei ki jong kane ka pyrthei, kiei kiei ki jong u bymman, kiei kiei ki jong ka jingpynshoi, kin ym lah ban jop ïa phi. Namar balei? Ba phi dei ki khun kiba ïeit ïa ki jong U Blei. Pynïasuk sha lade bad U Blei. Wad sha nyngkong ïa ka hok bad ka hima ka jong U Blei. Te kiei kiei baroh yn sa ai lang tam, ong ka ktien jong U Blei. Te na kata ka daw ko ki para bangeit, kaei kaba phi donkam ha ka jingim ka jong phi, phi donkam eh nyngkong eh phi donkam ïa U Blei ha ka jingim. Phi donkam ïa U Jisu Khrist ha ka jingim jong phi. Namar balei? Ba u long ma u ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim. Khlem u Jisu Khrist ngim lah ban ïoh ei ei, ngim don ei ei. Lada ngin ïoh ïa ka pyrthei ma ka nar haba ngim don ïa u Jisu Khrist ngim ïoh, ngim don ei, ngi la kiba thylli. Nangta daw ko ki para bangeit, phi donkam ïa u Jisu Khrist ha ka jingim jong phi namar u long ma u ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim. Amen. U Blei un ïa un kyrkhu ïa ka jingim jong ngi, ïa pha sha Blei jingim. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, ainguh ïa me kane ka por mynta ba me ai ka ktien ka jong me ba kren shaphang jong ngi ïa ka jingim ka jong ngi ko Trai ba kam da donkam eh ïa ngi ko Trai ka spah ka phew, kam donkam eh ïa ngi ko Trai ka bam ka dih, kam donkam eh ïa ngi ka kup ka sem, ne kaba donkam ïa ngi ko Trai ba ka dei ïa ka ktien ka jong me ko Trai ba namar ka ktien ka jong me ka don ka jingim, kaba donkam eh ïa ngi ko Trai ba ïa me ko Trai Jisu ba Trai ai ka jingsngewthuh, ai ka jingsan, ai ka jingshemphang ïa kine ki hynmen para baieit jong ngi kiba ïohsngew, ba ki pdiang ka ktien jong me ko Trai ba khnang ko Trai kin wad sha nyngkong ïa me ko Trai ka jingim, kin pynïasuk shuwa ïa lade bad me ko Trai ba khamtam eh ko Trai ba kin nang ko Trai ba ban wan hajan jong me ban pynkohnguh ïa lade ha khmat ka jong me. Kyrkhu baroh ki Khristan ïa ki ko Pa ba ai bor ïa ki ko Trai ba ban ïarap ïa ka jingim ka jong ki ko Trai ba kin nang lah ban wad ban pynsngewbha ïa me ha ka jingim ka jong ki. Kyrkhu ma me kane ka por ba ngan ai tieng ïa la burom tang sha me ka ktien Jisu Khrist nga duwai. Amen. Blei un ïa pynkyrkhu ïa ka jingim ka jong phi iwei pa iwei. Kynmaw ko ki para bangeit, wad sha nyngkong ïa ka hok ka jong U Blei bad ïa ka hima ka jong u. Wad sha nyngkong ïa hi. Kynmaw ko ki para bangeit, wad sha nyngkong ïa ka hima ka jong U Blei, ka hok ka jong u, ïa ki baroh sa.